Humlay sibun prolog sesen 4 ni kendu yang wat pi kadega video lagi jing sumari jublay try kena jerong try kumbang ayo ay kumbang basay baklain te nga ngais kem pi kumju kidan hagamet kebagai bakhya prolog ngamla ban subjar hadin banglay ope je ketu video kaba uma da mewan hi rembai Nongilam jong VPP na stay na Tanjay Hill. Ngai ketuk video keba kilay ban terway kejing trelang ban trelang nak minta ke bahag met nak minta kejing jong paiba ha ki MDC bedai na ko Tanjay Hill. Tengah lengo sikade ba ki ong ba who are you pide mano mo phi phin man trawa bani trelang ban ngi te perlok kalong sya gai basngo lengo ka badasngo kata aru adu kata namar ka jingbom khain snap jongki lagi paiba kim tip shu mano bejit iki mano bethung iki kila shu sngo sngan kila sngo yu pelat sngo don bor pelat namar be minta ka kenti yaki la shusi la shubu la shuthung yaki dak sarkar kim dei shu kita ki MDC ki belaji do paiba namar ka samoy trekam joki la de kun du meno tena kata kadau ma thrai nak ta kadau thrai ki krangkop ki ong pide yu ma pi pintroam trelang puni mar hak jing sisa gla de ben keman namar hak ne gari sensar paiba ki paiba ke no go seng ka badan ni jing kit kli na mta ka buha ta hapo jing na salang kila ben terwai jing trelang berkiru ki haben pediang subha la don leikum kita ki don ni muslim ni trelang mar kiru ki don hang tu ben trei ben kit ben ba jing jong paiba tikum no pat habadon kita kiru sumpang ki nong ilam jong ka VPP kiba dai na katu ka than jantia kiba kwa bani trelang na muta ban pen yo ya katu ya ka ka ba upai ba se uladu ya gijing mentoy na gijing kuman na gijing sam penthi le na gijing yu jong sarkar te ngamsu la syam pediang kum ginong ilam pai ba gijing syari ben kemen ibu pen kum kata gijing keli la asgo kum pamaki Kimkan kam syuk jingrap juno kilahi rela dag lahi balai bu pai ba usum jinge balai ke jinge ke baki pi ki trua ban yarap ban don bentalem berki ban penyo kita ban pen yu ya ban pelem kita jinge ju pai ba balai ki mla rela da trua jingrap trua ban yarap ki krengkop pen ban nak tahu pai ba pi balai nasrosi du kita bagane ke son MDC kampoi no kim pen long no man la kwasha ban pai ban jino ban pen thamai no la ne ban ino yala ka jong ka bor ka ba ni kum ki pai baru ni don ka bor ha ka simpre ti jongi ba ha ba fikran kop ha ba phile kuman ha ba phile kum sinyo in pen hier nak suki namar de pai ba la pen ki suki phi ni syong ha suki de leng ba pai ba re menta Jaj bal ade ka bor ka ba fisi shuyo na sarkar nak ta daw piklet yu pai ba pikran kop pai ba khamtam me pai ba jantia pai ba penar perlok jungi perdok persnam jungi kala bumbut perchong norim lo de jingkran jungi de ki ba don ha bor menta ki bakran kino jingkran ki ba ngimong ha bersim bu kenang ban pen ban pen phai kalai ki pat ndala dei ke por ka bangin yo bat ke bor tirjong tang pen kam hok ya ke bor susu bahe tang badan ke bor hanam sudon kam pide meno hanam dan kam re damdan mengi pimyo nam yo brom re pimyo bainong re pimyo tulop re re piong pide meno hana tang berdiri pai ba long ban ajing mut lem yang bahalom long su
Tadau pai ba ang haba perkat shisha shpang ni sensyar kadar bu mentaong. Dak kem hun shisha hun. Ba ting ting kinong sensyar beroong kilas ngulut ba. Ki poi hi hang to ki sensyar hi klem de jit mungi pai ba. Ki sngo ba kabor jong ki ade kabor kom aku makan no you know ade kabor jong boleh. Kan perkat syu klem don jing kata syu klem don jing sngo syu ada kram kum kita kintin pide mano mapi long katu kam kata re ni nong syu par kum no kan bangi ki khasi ni ki jai beriu khasi baki i bangi dei ki bak lebih kan ka dumon ni ki klet pat ba minta ga kriti upai ba lo start lut nadu ga MP hi nadu ga election MP lo start lut om perkhat syu ya kata kajing ai jong pi ke basi ar pho lai pho hujar ke basi pho hujar san hujar re ulai pai ya ki nong ilam ki ban kerni jong pai ba pai ko menta MP abang yo sya yo nong ilam uba nijit daga kamram ni jong nijit daga jing khu jing suba pai pi kurang nem jing la kerem jing jong pai ba ki ba teng wat ngi pai ba ngi kendit ba ulai ben keren ba unang ben keren du to re ha ga jing long briu tengi kum kermen hi ba nur suki keren re pe mu la ajer lu jing jong pai ba bro apo parlemen la nyolur ka bangi ngim khilti ba nu pili ba keren ni kita jing ula keren boleh de da jing simpang jong ngi ginong jit teu tau usha jiru simpang ken dadangi ngim simpang re kamen toy gi simpang jung tu nong ilam mar nom yo nong ilam hiri gi simpang ru la gi simpang shwa mangi ta ga de we na mar ka bor de mangi te bu pen poy ki tu la da mangi ngim simpang i pen poy do bru ba bum tip gi gai ngim pen poy tu poy su shong su thia su bam so ot kum ong tu gi seng su shong su thia apo parlimen de bu ji de simpang mar sun keren tiblut ik bo de keren ta dau ba kerpat no ngini kerpat bro ba ka sarkar kan penkloi no ya kene election di si khnang bangin pej no ngin jit no ya kita gi briu ki beren ki jingkit kli ki ba snow rit ya lade ki ba snow ba pai ba u don hlor ma ki kham hapo te tangini ki kintin khoble shibun khoble shijar